Kublai phi barok ki perlok ki basnotanat ban page ik video bat ki basnotanat ban lekai game Free Fire. Kidan ki perlok hagini gisngi ki balak phone yanga baka Free Fire jong ki kamla ban start ya karang game. Bat kumjo ya ka class squad. Tihakane ka video ngan pen phi ya kitu ki perlok ki badon ya kumkane ka problem bakamla ban start ya karang game haga game jong phi. Hoi kidon ki perlok ki bom long kumne kidon ki balong normal ki bom thut hai kidon ru ki perlok ki bom la su ban start ekarang game tikani ke video kanera phi ki perlok ki balong kumne bakarang game jong phi lane ka squad kamla ban start disua pangan sedang kerpat phi kawai ban share ya kane ke video shikwe ki perlok jong phi bat men highlight bat subscribe nak benta ki video ki bangan hikai phi man kapo te what skip ya ka video khanang ba pinyo ya ki point ki bangan hikai phi hakane ka video te klem da pen slam ya ka por jong phi ka wei nganong phi hang ni swa ba phin le ya ka ta ka trick phila ban screenshot swai kane ka dur ka ba kamlong ban start ha karang game la ne class squad te le mentang ni chmat kum la ban le ya kane ne select ha Google Chrome jong phi ban report ya kane ka Free Fire ngan le ha Chrome dengan tho ang ne Free Fire help center Free Fire Help Center. Jadi babler depto Free Fire Help Center kadang kena Free Fire support pila banyan hang ni ka bandingkong karena Free Fire anang ta hang ni pila banyan sign in pila ban sign in bat katu ka Facebook account rupi ka bom long ban le kai hakarang game dengan yan Facebook hadin ta kanilam yang asa ka way ka page bangan tho yo password bat yo phone number dengan ai login hadin mangal de ban login ya kane ka face di hang ne perlok phi ka kerteng kalami hang ne jrong tinang ne kerteng phila banyan hang ne kerteng jong ka game jong phi sanyon kane submit a request hadin nang ta lanyon kane submit a request kan yalam biang phi sha ka way ka page ba phin submit a new request hang ne phila banjit lada phila kai Free Fire Max phila banjit Free Fire Max lada phila kai Free Fire phila banjit Free Fire tengah kai da Free Fire Max nganjit Free Fire Max hadin nang ta lajit Free Fire Max kalau ada ban pendap lupa yo ID ke game jong phi bat ya ka kerteng ka game jong phi ti kani ka payment issue phila banjit kane game concern hadin nang ta select kane type problem phila ban select da ka technical issue hadin nang ta satik kane nang ta description phila ban tho kumne hadin nang ta satik kane policy and privacy hadin nang ta saat attach file nadi phila aban screenshot itu kedur nadu bene gala screenshot dengan add file jadi nang ta kapan ban allow haksin ban kong lada p4 jule kanai allow jadi nang ta sajit ke gallery na po ka phone jong phi ka ba katu ka gallery ka ba phila screenshot ha ka por ba phi start ya katu kereng game ba kamlong dengan sim ya kanai ka screenshot hang nei phila banyon be submit phia ban check shwa lada kila biang lot kijing pendap jong phi ya ki ni ki problem hang ni phila ban tho matching start problem please solve lanin phila ban tho tang matching problem please solve phila ban tho tang turu lanin phila ban ai kat ka jing nang ga jong phi hadin nang ta sonyon submit ena phila biang lot na dong sidong phila ban yon be submit direct hadin nang ta phila I kane your request was successful submitted te perlok hadin ba phila de ban report ha hapreng at so konta la ne ha po sisngi ka Free Fire jong phi kan long biang man start ya karang game tengai philo yo sibon ki jing hikai na kane ka video te wat klet ban share sikwe ki perlok jong phi khnang ban long jing ai men sim jong phi nga ban sna sibon ki video ki bangan hikai phi man ka po tengini kan dapat hawai ke next video kublai sibune